Namar kakenrum kenram kabami hapedeng kakenhun kinonya truk na kakenhun Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association lembat ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association na kajingkit kok hakathan nongjri shalang kabaklem la ban poi shakajinges nguthu jingmut wat hadin baladon kajinge kendu lang kabala arsen kada penlong ya ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association banlum da kajinge lang pat ba hakaprata yayong ban sngap ya ka surna baro kitra nongnya kali ke ei kaba kidei banle nang ne shakman Habakran Shikilar Patai Kubor, Secretary Jangka MCTODA Southwest Unit Uba Pilandar S. Thongni ula pentip bana kaliang jengki kila syem karai badai ban yayat bet markumju bad ulaong balada kakenhun juga Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association kamhun ya ketika karai jengki kimban se ban penlong deka strike kaba klembu por Karbana kaliang Presiden juga MCTODA ba Moslendar Marngar ulaong ba hakis nam ba kamen shwa kamjudan kakenrum kenram kumbaja menta Hendrai ulaong bakat kum kajingtip jongki kum kakenhun lengba kanong juri Trade Welfare Association kabalakwa yaki ban penbet yakini ki kenrum kenram kadai na kajingdon ki kenhun ki seng tremon snobha lembar ki breu ki badon hakiseng san hima sima ki badon bentalang ban penmi kum kini ki kenrum kenram Ngai play pi ke media ki bawan ban cover ya ka ne ka news mi jangi mata sini aje de bat ne ke general meeting mi jangi mata sini te ka banung kom hi ni don sibun ki mat ki baniat ki bangila de betai andre ki bangin brief menta tang aje de ba ka southwest te jai ba I secretary I ba de pet jong the southwest ila don bat ngi I bangi ko chai khot I padu te in brief aje de bat kani kajung ni tiba penyat ka kuk nanti hanong jeri kali kit kuk nanti nabaro kap tiba don sekalanya kajung pengila penyat baik untuk mentala laisnan tam dengan rai dang hakini kisni ki ba kamtam kajung jong katau kawai pat ka association of sawes kabala dawa nangi ban ai san 4% yaki te tharai barok ni sutu kamtam ki paiba ki ba don hangni ki ba yu I lamba kemedia ladang inle kumta ka baning kong kalong kajing ladang inle kita kanlong kumba pia jatun ru nama ladang ni ngin periang ya ka san 4% ka ba kum ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Kidawa ladangin ay kata kabamot ba ngilaya pia jatan ri unsapan ladangin ay ka Southwest unsapan Southwest Khasi unsapan Sauri Bohoi District unsapan Sauri Eastern West is Khasi Hills bat kumta terter tingin ko ba kum ka MC tuda bangin pia jatan ri hanre ka jing ko ka jungi kalong tang bangin ye be tang bangin ye jrenti lada ngeyo mar citrip lane mar artrip si benairu ngide ban yat do surya henre ban ong ba ban ay kata ka jumpan ka jungki tengim la daleleru em telang ba kana ka singi ka bamenta jong kana ka singi pratarit jong ni benai borsaw menta ka singi ngilaya shonglang hangni bat ngilaya mirjumut bat nang ngilaya mirjumut barok ki ong ban ya ka priang ya kata ka bah min do ya kaban lekit ya kijikit nanti nanong jeri kamtam yoko ya nomor kata langba kan ke janmet langba kan ke sni nibo ya ka deadline daka indefinite strike kaba klembu po lada kini ki waypat ki association ki badon syati sawes kimla ban priang ya ka rai ka bangin ya hunlang baro da ka bangin ya serial kabha bangin strike badai menta ngimbu ya kane kum kajung pentip syabaro ki malik truk ki driver truk ban nadu menta kasni ngimbu ya ke indefinite strike kabha klem kot kabha klembu por tat hadu bangdayo ya kajung penbaik da kumwai pa ya halor jung kane kajung strike kajungi let's say episode 2 ya kita kidau ke bangi pencai kunta te khub lei sulu menta singi long jingalang
te ngi le ilang bagi media na mara po ka kanhun jungi la panmi ke group ngi iba ki don na kaliang jung ki media o kini ki kanhun seng Tremon soba ngi imene na kaliang ka hitu mo na kaliang hitu o ngi don kata ka jing ya kajing ya per jimut ni kajing ya ni ha kajungi ki por mun shwa mo persya mo bat ngi ka hitu ka don kata ka hadin bangila dep ya kran yasuk lan ya penbej kan rei ngi sotanat ya ka ka ba ni pediang ya ka ba da manu manuruk ngim ken ngim bunut bat kamlong hiru ban bunut bat ya kanu kanu baha la da dei uparlok ne nong sunru pen i bi baba ngi ban pediang ting i na kaliang ka hitu mene kala pen i leng bagi media kila ong ngi ba ngi dei ban ya stu jimut ngi dei ban ya long ko ngi dei ban ya ti lang ngi pediang ya kata kila da na kaliang jong karu ka ong to ngin penia ya gini kam ngin pej ngore gini kam bahkan long ka ban biang lang ya baro khoidru ngi ko namar nangal yang jongi la rai mene gila kan tu yid khot jongi ba kim dei ban so sorong kim dei ban ong batang maki gila ban penya tela da manu ba kloi ban shim ya ka kam penya ban ya biang lang ban ya yo lang ban ya orgi lang na kala yang jongi ngi kloi ba dia ka tu ga jingkran yo kiru ngi priang ngim kwa ban don gijing thut apreng jongi namar uban reki ben uban yo nong ngitip ki dei gitu ki barjela gi badai penya gitu ki ko factory kade kata ka Hatu PMI hang ni pada ngolong kelak bende kir badan bentah kali kenang kali jongkit kon ya baik. Obya ya kata ka jiong jong pile ki try ko. Hi kiba pensit ya kani. Namar lei kini ki barjela yang iru ki badai babun kini barjela pa penyai ki kok setai. Jansen persen. Namar ya ka bill ya ka payment ya ka jing loading ya ka jing ekran jong kinong penyai jong ila da syam jing kali iru ni ekran ba ki barjela. Gumut bagi dei kinong penyai gitu try ko. Te gidon ki try ko group kan. Kamtam udon way u hespa u badai na silong mo ubangi khot way tu mahavir to mahavir uni dei way te u balak terwa yang iru yakin elam dei ta yangi yakin elam nong penyat yakin kali na po southwest ru yakin prano elam jungiru ban bangin penbaklai di kakam lani ban lek kerpang ya di kakam te ya kata ka jing ong jong pi dei sispa ka dei ka jing don jong ki katu kat ni kini ki nong khayi barjela ba penyat yang ni ko ki bakwa ban pen kelumar ni kam ban pen pendik kan ni penwit ya kani ke jing penyat bet penyat henti jong kani ka association nama kani ke jing le jong kini ki parad khot jong ka asion kemut ka khanglat ya ki bakin le kat ka baki snobit snomon ka jing kendu ni lalap la khot yang ni da ki rurang ba jong ka ki rurang ba ki rur sok ki samla bat ki longpa ki longmi jong ka sinong nong jaga area nong juri. Bada kata ka jingalang kila kentu yangi ba na kaliang ka jong kila kentu yangi ba ya kani ka kam pila don artli ki kenhun kamut dei ban wan no hagaju ka kenhun. Bat na kaliang ka jongi nilaong yaki balada ka dei ka ba penyai bai peyai renti ya borok khoi klem da no sliang ya kanu kono ka asion ban ya yo lang reti lang na kaliang jongi ngi kloi ban benjuri kata. Dan na kaliang jong kani ka nong juri trade welfare association kalau petha yang iba ngin penlong yang jinglang ban sa pentip ya ki ba ki nakaliang ki khot ki menjur na me kata te nakaliang jongi ngila penlong ya ka jinglang te ngila khot ya ka jinglang ha kata ka jinglang ngila pensau ya kata ka jingkwa jong kita ki nong sensar lanit jong kita ki nong juri trade welfare and labor association bat nakaliang jongi ki la pediang halor ka nong rim ba kami le manu penyai kami le ni menjur ban penyai da kata ka nong juri tang lada ki menjur ban nom no shiliang yunu laka dei ka asion nang nuru dei badan asion ni bom dei asion ru na kaliang ngajong ki menjur ban ya lang da u da kal tiga badai ban yo lang klam na no shiliang sono te na kaliang jong ni nong juri trade welfare association kala khot yang i ka jingalang hangte hapo mau kriya ka do tarik ko jingalang mau kriya ha ni ha kala khot ya ka jingalang jongi ha kalai pho tarik benai ban kom arjar arbun riu bat kani ka nong juri trade welfare association and labor association kalau penmenayar yang ikong ba ong ye ki dikot ki jongpi bar hawan ra ki RC gali berokon ba hak tu ka singin khot lang ki southwest bangin penle no da ka we ka draw ban ye hun lang berokot ban ye rung lang hapo ka we ka kanun tena kali yang ki dikot jongiru ki lemi renti hantai homokria te henrai hantai ndala po homokria bat na kali yang jong ka ni ka nongjri trade welfare and labor association hadin ba penya jingjeng lang kala khot ino elam ki dikot jongi berokot ki lawan kala kali sana kaliang jong ka southwest kalawan tang na kaliang jong presiden bat na kaliang jong uni presiden yang ka southwest ulong ba aipor yang i bangin le jakren swa te na kaliang jong ki ni kinong juri trade welfare association ru yang ba tong in aipor bat sobahan dala dep
ia kata kapur bapipan sapentip yangi kenang bangin yok bandro biang dakawe mo ban ya penyat dan tilang hakaju akanun te ya kaliang jong gini ginong juri trade welfare asian kila pan ya kalis jogi kali jongi bat na kaliang jongi ngila ayaki bat kila ong ba pidai ban ya tek be ya kani kalis bat hadin ba na kaliang ka southwest kala somit ikali gijongki nraingin sapenyat dakawe gadro ban yok reti lang barokhoy te na kaliang jongi ru ngila ayat kumta te nrai hadin kini gi singipat kalami ki kendum kenram te nakaliang jong kini ki bor penyak jong ka district jong ka southwest kila pentip yangi baban laj kini kendum kenram nakaliang jong ki traikop ki kwa ban don ke jingalang bat ni bat ka southwest te ya kataru ngilak pediang hadin bang ngilak pediang ya kata along ke jingalang tersat te nakaliang jong ki dekot ki jongiru kila krensyai ba compare manu ban penyak ru ngilak kentu nakaliang jongiru ki dekot jongiru ndai ban sngotrai ya kanu jing penyak haba pikwa ya kajing ya penyat lang bani yo renti lang ai ban penyat manu ru kamlele ban na kaliang jungi hatu kasngiru ngila terwa ya kitu ki traiko ngiyok penyat no mapi kamlele ya kani ka kamlele tambah ki dekot jungi ki kwa tang kajing yo renti bar khot lang bar khot na ki disik ba per ne na kanu ka asion ru ngimper tang mangini penyat lang haju serial nomor ulan bani yo lang reina kaliang jong kani ka kinong elam jong ka southwest hatu kasngila kran ki media ru bana kaliang jongki gila pan por sitayo ai por yang ibiang sitayo ban penlong jingalang te na kaliang jongki pat hadin ngile i kini gisngi ba kala mi ki media ba kala keno ba na kaliang jongki MC toda kale don bor te nga ngaso ban ong ya kata ka jingle don bor kam don i henry ka jingle don bor hi kami na ka southwest nga ngaso ban ong tang ngani ka we ka shat longi ya kani ka de ka jihikai ba ka don kata ka tin pareng ong ban le ya kata ka victim card ban play victim card lani ban long kilanot henry nga so banong ba haka partai ka don ka ka ba phile kawan ka ka ba phile bahar kanwan ka bale ba ka bale sniuru kanwan ka bale sniu la hikai ba bahar kon ka ba la hikai ba sniuru kawan ka ba sniu te bale nga ongta namar ba bale menta ki kini ki southwest ki long lanot ki kran lanot mano ba hikai mano ba penjenjar ya gi dikhot jongi mano ba syok ba bom ya gi dikhot jongi nun kom ki ong ingi ban ya panma nakaliang jungi ngi kloi ban panma ki songu sha nakaliang ki dikot ki jungi badai ki rorong ba ki long kemi ki don ru ki badai ki ken hun ba per na ki seng tremon soba maruta ba takti ngi udai unong yalam jong awai ke seng tremon soba bat nakaliang jongki ki lai ong ba nginom yathat paramangi ngin yamap no bat ngila kentu ya ipadu ba dewan yamap no ban kloi ban yamap ya gini jing bakla bat ban yamap khnang ba kanom pau sa kaparthai namar kanong gijing le aran te kata kajing takti ke jongki yangi kajing bat kajing panpai jongki kali jongi ke blak pois teng lentiru dong panpai bandai biang factory bat ikali jongi sibanai hadu bagi try kali nongnya kali kila jenjar kimyon kimdan chu wat tangga baiba te lada maki kila banle kat ka baik snobit te lada kiwei kile yaki kisno kumno kata kade kajing kali ke jongan te nga so mon ong batang kani ka we yaki ba haka ni kajing lap ka jongi ya kajing penyat ya kani kam kitkok setai kalong ke ka banga ai jing ro sha ya ki pradukon pen pra le ban pia kanu kumpi dan gunung ki balong lah benda nak bor san gimana lah benda ki segmen tres bahag pi ong benda to hadin ba pi ya kani jing keli ka jong pi habade ban keli ban ong kidon em kita ki bor banabar tinga ngaso ban ong kidon kani kajing ong ba kajing kidon ki banabar mangilap lan ba ki sakiru kidon ki saki yang rumah kidon ki record jong wei puwei para record wadangi kinong yalam ro bahadin ba nakaliang jong nong juri trade welfare association kala terwa ingi ban penyat renti ya kani kakam lang hakaju teh tengila ko ngu ki ban penyat tingila bu jing keli ba balik ke jia kumi dan nakaliang jong ginong juri trade welfare association ki ong ba kani ka shem storm namar ba kidon katu kat ni ki kenhun seng tremon so baharu ki badan bentalang bat kani ka Alsion Southwest bat ngila lap kini gi jingalang ro kidon kiwan bat nakaliang jong nakaliang anong juri trade welfare and labor association ru ki ong ba kani kadai kala involved na kibor sensha kamut da ginong mi khamat da kita gi badon na kabor sensha syatai sanong juri ta kadau ka ban pendai tengi ngi so ban ong ba balai gi ngini phia balai kata ka politics lani dei ka bor sensha bakan simliang hakabala kasni kata ka dei ka jingkli bang ibu mangi kamlong kai ka babha lada kiliang sensar kada kin simliang no lani kin kurup lut no ya borok khoi yaki kam te kam ya hap pej menta na lor kaduyong dang khang kadang long illegal menta pej
kadon ke jing ti do yong setai mo na liang jong kini kitrai kinong yalam jong kini ki association Southwest but jong Southwest ziru mut ba lara pipet mut ki dei kitrai par do yong ki dei kitrai jaka jong kit ko factory ba ki do ong mangi dei riru kitrai jong ko factory menta ka mut ti do yong ro ti maki supply do yong tu ki factory ro supply maki thang do yong thang maki hari lada ailat yang banlek mangi pai ba menta la mai la sakem hari menta ban kit ya uta ukuk ban kit lang ban yo lang ndai ba ong ban kit tang mangi hari ban yo lang maki ru yo lang ngi ru yo lang hato balai maki gi kisngo ban simnut saki lani ban yo lut maki kani ke nyuman ra ya ta kanti menta ka bakta igi bor sensaru sami ta kanti man keno high level ro namar dei namar ba kita ki bodon ka bor mo ki penon kam ya ka bor ba ta ka jing penon kam jong ki ya ka bor kan wan ra jing e lang ya bor khoi ke minta tolong ya hatu pila ban sei kerteng kita trai kalong ipi ban sei kerteng ne kai daw pimla ban sei kerteng mun chu umbai man sobha la ne ki political party la ne ki sang sang bertai hi ya kita seng Tremon Sobha ngingim la nginom sei kerteng namar balai ngila de biakran bat kinong yalam ki bahakli du jongki bat kinong yalam bakli du jongki kila kan syai bangim ngim aibor bat kilong ba ya kata nginom syang kila kan syai tengi ken ba teng teng gidon bi kinong yalam ki ba kinong yalam nakmat kila le bha tambah kinong yalam ki banapo kisim gebu ngana kata kadaw ba nakali ngim ko ban sei kerteng harai baro khoi kitrai glino nya kali gitip ya kata ngadu i padu ru bela syok ru itip ngadu ki prad khot jungi ru ki bela syabat kali steng lenti papan phai ru kitip tambah ban penpau kerteng ngim kwa namar balai ladang ya that kemut tang namanta kajing sim kebu jong uwei ka penjot lut ya ka kanhun ki babha kamlong ka babha habai dei ni seng sang partai pada menu kita seng sang partai te ke ong bai ba kide kita ki bodon ha kabor sunchar te bi te ngatrai ba ka mo manu bantik pai ba ulat bi kata tinggi mak banlan ni kata ka katkum ka jing yathu jong kini kinong jiri trade welfare asem kan ki bomla ban penyai bet penyai renti ni ka kam wat nda kila terwa singi ban penyai bet renti kan ki ong maki kan ya kata bi pakasian stom namar kadon ka interference kadon ka jing tukar mo na kaliang jong kita kinong sunchar kan ki bade istagi jaka istagi area tik mo piong men pila don record ru hatu kai ka ba penlong pimla ban sei mo piong la don record ru men iya kan ni kadon kadon jing keren na kaliang kinong sunchar yang i bagi batai ki keren yang i duduk bastang bami kini gerum geram hadin ke jing syok jong i padu jong ini kinong peniat bala jit lagi record ke jong i kidon ke record nak kaliang kinong susar kila ong yang i ba so ba banyak keren bet kitu mo ki dei ki briu na ki briu jonga na ki jaka jonga jonga long kata te kila bu kan tengiru ni buram ya kita ni buram ya kita bat nilai ya keren bat ki hari kajing ya keren pat kami don kampoi sono katong namar ki bu bet ya kata kajing kwa terpang pagi kwa bet ba maki kin yo kambun dia kata ka benta bangim laman yo ya pembet banyak keren kan yung no Ketika habis di try jong kitrok kita ngamot ong kini ngati ngam kuat ban keren ko jorong namal ba kewasai kalau ba lada mila sutu ege ba mila yo ya keren ta ti hendrai na hapon pincai bade ya kenta ka ba long bitang lungkot bijing keren jona kalau ba iya kani ka jing yalang jongi jong kami meeting ka bang ikolong ta singi ka David kerpang bet ka kam ka ba sokya ka dei nam ta kani ka jing ong no nam ta kani ka jing mi jong ka Southwest ka sales ti kani ka jing penmi ya kani ka meeting ka ba man ka por kumot ni nakaliang jong MC to da kumot nila ya ong nila isim hay kani ka kam ka ba da bun ila sim ajan gwim bon ki meeting tang naman ta kani ka kam te ten rei kani ke jing bom slow thu jong ki ke jing bom khat bat ke jing bom buram ke jong ki ya ka MC to da kalong ba ni haban ong jing syahang ni ka meeting menta ba agi jing sisa da dei bang ni ka MC to da kumbang ka kerteng jong ka dei MC to da mo mod megilea fitip ba ka jing mut jong ka mod kentup lang e baro ten rei ka tu ke jing penmi ko bor jong ki kan kalong ka jing pen snow si ya ni ki pat jong ka pri nyo trap kan ba ki keno bet ha ka tukur kom ban ong bet ba ka MC to da ka le bon re app lada ki media la ni ki baro ki pat baru ki ba snutu kumut ki syam ni kat kum ka nong rim jong jing seng ya ka Southwest lada ngi penrem mangi ki snutu bet ka di bet ki jing mentoy jong ka jing kwa jong ki bet
Simet ngap ong rengi ya ka MC tu ngim kwa kum ta mo ngim ton kum ta tagadaw ngi kwa ban kudup lang ya baro wat nadu cancia wat na paro kijaka ikwa ban kudup ik beri nyok drat tagadaw kan ni ka di kubor ka basyai ya ka hijuru ipa nang ni kubor bangi ong ngi kloi ya kani ba ngin long ka we ikwa ikata piru nang ni pin pha ik ka kubor bangi ya ka jinglong jong ka MC toda ka jinglong jong ka nong rim jong ka don ni kata bangi long ka we ten rei kini hi kim kwa ki kwa be ki jing man to simet ngi hap ong tangim chu kno ti meno MC tu kada kam chu kno ek sawal ring hap ban ya pelong meeting in mentajung ki hatung iklan penrit adu kan ni ti mentanang ni ngi pha ka kubor ka syai balik hap po yang tak strike jadi na mar bakin sok tu maki di ketang kata ngi ong bakum bak kadon kam ya unar mo kumot ban penbet ti dah hapan thang ti ni siam tang kata kan ni gajing perkat ke jongi ya kan ini lah khot kat ni ki driver ki try tok ki poi di hajar ngut ang ni ti perkat si tang nam ta gini ki sok wes ti ngak kepat ngap pha dak kubor ka syai ya paro ki badai ki pat ba jong ka prihim nyok trap ba ka jingyeng yong ka MC tu da kalong bai ka ba ko ya ka ba plia ba da ka nongrim ta ka man pensyai pi komisi